U MDC ka Sohra Constituency bad Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council, KHADC, Bah Titos W Chyne, ha ka 22 tarik Nohprah 2022, kum u kongsan u la pyllait paidbah ïa ka riti synshar jong ka Dorbar Shnong Khlieh Shnong Sohra, kaba dei ruh kaba nyngkong na pdeng ki shnong ha ka Hima Sohra. Nalor kane la pyllait paidbah ruh ïa ka thup sah kynmaw da u Symbud Kongsan Bah Jambor War, uba dei u Executive Member ba peit ïa ka tnat elaka ka KHADC, ha ka jingdon lang ki nongïalam shnong ba kynthup ïa u Doktor Shembhalang Kharwanlang, Rangbah Shnong, ki dkhot Seng Samla Khlieh Shnong, ki longkmie bad kiwei pat. Nalor ki program ki skit bapher bapher ha katei ka sngi, ka Dorbar Shnong ka la pynlong ïa ka jingpynkup burom ïa u Bah W Matthew Mawdkhap, u Bah Kyntiewbor Diengdoh, u Professor Kynpham S Nongkynrih bad u Bah Fosterwell Tariang. Ha kane ka sngi la pyllait paidbah ruh ïa ka ambulance ba la ïoh jingïarap na ka Chief Minister Special Development Fund 2021-2022. Sngewkmen ban ïohi ha kane katba ngi nang kiew, ngi nang roi ha ka jingnang ka jingstad kum ka jaitbynriew ïa kine ki aiñ ki riti synshar jong ka shnong. Ngi la thoh noh ha i kynja booklet kumba leh ma phi hangne ha Khlieh Shnong. Mynta ka sngi phi la ïoh ban release lane ban pyllait ïa kane ka riti synshar jong ka shnong, kaba phi ka Dorbar Shnong nga sngewthuh phi la pynïaid ïa ka synshar ka khadar jong ka shnong ka thaw naduh ki longshuwa ki manshuwa haduh mynta, ba phin pynneh pynsah ïa kane ka riti synshar ka jong phi hapoh ka shnong ka thaw, pateng la pateng ha ki khun ki kti ki jong phi. Bad ngi sngewkmen ba ma ngi, ma nga kum u EM in charge jong ka elaka ryngkat bad CEM ba don burom jong ngi, ngi ïoh ban sakhi ïa kane ka sngi. Namar ngi don hangtei ha District Council, ka jingthmu ka jong ngi ka long ba ngin pynneh pynsah ïa ka khyndew ka shyiap, ïa ka riti ka dustur, ïa ka synshar ka khadar. Ngi sakhi ïa kane ka sngi ba ma phi ka Dorbar Khlieh Shnong phi la leh ïa kane ka kam kaba khraw na ka bynta ban pynneh pynsah ïa ka synshar ka khadar ka jong phi hapoh ka shnong lyngba kane ka riti synshar. Nga sngew ba nga long u briew ba don bok tam ha ka pyrthei, ba kum u MDC bad kum u khlieh duh jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, ba nga ïoh ïa kane ka kabu ban wan ban pyllait paidbah ïa ka riti synshar treikam jong ka dong Khlieh Shnong. Bad nga kwah ruh ban pynbna hangne ba ka dong Khlieh Shnong kawei na ki dong kaba nyngkong eh ha ka Hima Sohra hi baroh kawei ïa kaban don la ka jong ka riti synshar. Bad nga sngewsih ruh ban ong ba wat ka Hima Sohra kam pat don la ka jong ka riti synshar. Nga la jop MDC 2009 bad nga kynmaw ha por ba nga leit hapoh District Council, ka jingïakren na kato ka por kumno ban pynkhlaiñ ïa ka synshar khadar, kumno ban pynkhlaiñ ïa ki dorbar shnong, kumno ban pynkhlaiñ ïa ki dorbar hima. Ngi la ïakut da kawei ka jingmut ban shna ïa kawei ka bill. Bad kata ka dei kaba ngi ïatip baroh ha kato ka por, ka Village Administration Bill, ka VAB. Ka VAB ka la pynkhih win ïa ka ri Khasi baroh kawei. Balei? Namar ba ngi donkam ïa ka aiñ kaba kyrpang ban pynneh ïa ka bor jong ngi ki dorbar shnong. Hynrei ngi sngewsih ba ngim shym la lah ban ïoh ïa ka jingmynjur na ka Home Ministry haduh mynta ha ka jingïadei bad ka Village Administration Bill. Hynrei kaei kaba nga ai jingmut pat ha kato ka por ka long ba nga kyntu ïa ki hima baroh ïa ki sirdarship baroh ba ki dei ban don la ka jong ka Act. Bad na kajuh ka jingkyntu nga la kyntu ïa ka Dorbar Hima Sohra ba ki dei ban pynkloi ban don la ka jong ka Act. Balei ka rukom treikam hapoh Nongstoiñ? Balei ka jingtreikam ha ka Hima Mylliem? Balei ka jingtreikam ha ka Hima Khyrim? Ki khlaiñ, ki skhem, namar ba ki la don la ka jong ka Act. Nga ngeit ba kane ka sngi kaba mynta kan pynïeng bad kan pynkyndit bynriew ïa ka Dorbar Hima Sohra ba ka la dei ban pynstet noh ba kan don noh la ka jong ka Act. Lym kumta kan poi ka por, kan poi ka por ba ki Dorbar Hima kin ym lah shuh ban pynïaid kam. Mynta kiba bun ki shnong ki thaw ki ïa shrut, ki ïa leh mokotduma, ki ïa kiew ïing lieh ïing saw. Balei? Namar ba ngim don ïa ka riti synshar kaba khlaiñ. Nga la peit mynne khyndiat luk liat ïa ka riti synshar jong ka Dorbar Shnong Khlieh Shnong. Ka jingwanrah ïa kane ka riti synshar ka long ban pynskhem ïa kaei kaei kaba ngi la ju pynïaid naduh hyndai hynthai. Ka dei ka jingwanrah ban pynskhem ïa ka rukom treikam kaba ngi la ju ïaleh naduh hyndai hynthai lyngba ka kot ka sla. Balei ngi donkam? Namar ka la kut katu ka aïom, ka la kut katu ka por ba ngin shu ïa ong ba ngi la ju ïaleh kumta, ba ngi ju ïa pynïaid kam kumta, o ngi shu ïa rai kumta. Kane ka juk kam dei shuh ka juk kaba kum kata. Kane ka juk ka dei ka juk kaba la stad. Ki briew mynta ki don ka aiñ. Mynta ka High Court ka don hajan. Man ki kam mynta challenge ki briew hapoh High Court.